Ladahap ban mi no na ka UDP kum unong kersan ru ngan mi laong u amazing. Kat no sin syu ngalafon ya u MLA man wan ai jing kersan tang ba hadu menta ngampat yo i. Kat kum ki khubor ha ka arp khandai tarik jemang. Uba amazing kurba ubadai unong kersan bah khmat jong u MLA ka soyong constituency. Uba sensyar kupar roy lengdo thaba. Uloong basi pawala ne tam ki pajba ka soyong kidai kibala ai kajing sania HU. Bat kumta lada uhap ban mi no da ka seng UDP kum unong kersan ru. Unmi da kajing sim rai lang rengkat bat ki pajba ban yami rengkat napo ka seng. Ha bakren sikilat thai kubor ha kala sngi ublei. Uba amazing uloong ba kajing wan ai jing kersan jong u ya uba arden milar basayu moy. Ha kejing song sya tengan hajan ka additional secretariat menta lajan cita yau kadai da kejing keluj mensim bat ba udon ka mensim ka bas ngau khia na ka benta ka jaj menriu ulong bahadian kejing song kai jong u bat u MLA ka Voice of the People Party VPP na not Shillong constituency uba adel bat nong rum ha ka ba ulong ba ya ka tei kejing yakun ban penbej ya ka baha thung kam thung jam lane ka reservation polisi enyaki hadu dayo ya ka jingjob kalarung hapo ka mensim jong u ban ai ka ti ka mon ti ka diang da ka ba plait por ban wan sya ka te ka jaka kidon kisngi ki bangalek men step bat ngawan biang janmien bat ngasa miet hadu ban dakut kene ngan ai ka jing kersan namar kene kamat ka dei sya kamat ka ba hadu kata-kata ha ka ba yedei bat ka thung kam thung jam laong uba amazing uloong ba ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance 2 kala pen donot hadu kata-kata ban penbej ya ka baha thung kam thung jam bat uloong ba ka jing pen slam jong ka sorkar ban penbej ya kane kamat tip na ka daw ayu Henry kat kum ka jing batai jong u MLA ka soyong baloong sya ba on sim ya karai leng ba ka kenhun jong ka UDP harengkat bat baro ki MLA ke UDP kat nusin cuk ngalapun bat ngalapan bor ba udai ban wan ai jing kersan ya kane Henry hadu menta ka sengiru ngampat UI ba un wan ai jing kersan ha ka bai dei bat kane kamat ngaladep ong bat batai u ban weng no ya kata ka jing sngau seng namar kane ka dei kamat bayaki na ka benta ki khun samla ka jaj ban riu jongi laong uba amazing haba keli lah hatu unweng na kajing ajing kersan jong u na kaseng UDP hadien kajing bom kren AA jong u MLA ka soyong halor ka baha thung kam thung jam uba amazing uloong ba ka vote jong u ka ba uladep ban lek tap nom la shu ban lek sei ka bomut menta baro san snem don bej bat kaseng UDP tang ba kum unong lek jelap election na ka benta kaseng UDP bat u MLA ka soyong u klem khmi len TAA pat ba utei u MLA le bha lane ai spa ya u Henry tang ba ulada penjob ya utei u MLA lahun ya kata menta ya ka bansim ya karai langan ne ngan phet ngampat sim hero ya kata namar kipat ba jong ka soyong kum ba sipawa lane tam kiladei kibala ai ka jingsania yanga bat kumta ngihap ban yarai lang bat lada ngidei ban le ngin yele lang rengkat bat lada ngidei ban hap mi ru ngin hap ban mi rengkat laong uba amazing syu uba amazing uloong bana kaliang jong u lakerpat ya uba sensyar ba udei ban wan ai jing kersan ya ka jing dawa jong kaseng VPP bat ka badai ban weng shwa ya ka jing sngau seng bat udei ban sim ba udei ujaj ban reu kasi uba im hapo ka bri u nyau trap ngin saya pej ya ka rukom le enda lalong kaying dorbar tau any bat menta ngakwa tang ya kata hi Henry ujongi te usngap man laong uba amazing kublai sibun ngin saya sempat hakiwe ki kubor